Ka Giant Youth Federation JYF lengba kilat pathai khubor ka pha yakani ka karwo khubor sha ka sarkar bat sha ka education department ban shim yak jingkit khle halade ban pentikna babaro ki khna pule ki badon ha Giant Hills district kim dei bando yak chaka pule kumban supan kan mau house nam arjar arpowai ka JYF kala shimkhia ban yakren bat ka sarkar halor ka jingye bagi samla pule ki yakendo banyo admission namar ka jingkha insting ka sarkar ka JYF harangkat ka jingkarshan jong ka JSM bat ki kme ki pa ki khna school ki lapan long da ka jingye ki ban mi shasurak ban dawa ya ka hok jong ki samla pule bat ka sarkar kam ban se ka hap ban sngap ya ki jingdawa ki basongnya bat badon nongrim kumta ka sarkar ka la ple ro ya ka morning section ha government boys high secondary school jawai ka JYF ka ladab ban krensha ya ka sarkar jilla lengba ka education department kumjo ro bat u chief minister badon buram u Conrad Sangma ha office u deputy commissioner jang ka West Dante Hills district ha usnem arajar apowai bandang ni shakmat ki khna school kim dai sho bandang mat yakum kine ki jo ki jing e ha kisnam bandang wan na ka liang u chief minister ro ula kular bakane kan om jia sho henry phelse ka longton ban mar khongpong shu ka JYF nado upai usnem ka ladab ban airo daga jingtho shaka education department jong ka sarkar jilla ban penkiu kordan ya ki government secondary school ki baladon lepa sha ki higher secondary school kumjo ro ya ka public secondary school jawai pat ban penbon ro ya ki government higher secondary school habaro ka Giant Hills na mar ki babon ki khna school ki yabe ban shim admission ha ki school sarkar na mar ka ne ka yarap ya ki khamtam ki to ki khna school ki bawan na ki longyeng ki baduk na mar kim kot bor ban pule ha ki school shimet kum ka seng ni don ya ki jingkarmen ba ka sarkar kan shimkhia habai dei bat ka admission jong ki khna pule lapon kot ka karwo na ka seng JYF